Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ni pediang subhai pi sya kimat mentara janmit sini tok dieng ka new Tarik Rymphang arajar arpusan. Ini sedang syuhada kimat Khubor na Kylleng ke Jylla. Khubor punya jongka Indian Oil Corporation Limited bat Khubor sensiar jongka Pyrthei district. Kilaya soi ya ka memorandum of understanding lane ka soskular ya sungtu jungmut naga bentaban supply hadu arspa san sautali gi solar powered airy spinning units. Ka IOCL kan sam yang ini gi solar powered airy spinning unit kum sibenta ka jing pentrekam ya ka corporate social responsibility program ya ka baladap mang pisa ha ka jinglut ka bakot nreupu arlak hendai pu prahajar tengka. Dr. Mukul balong unong yalam jongga liang persya bat unong yalam jongga Trinamool Congress ulaong baka party jong u kan sapek ngor bha ban pentikna baka scientific mining lani ke jingti doyong kat kum gani ke juk menta kanom don ke jing penon kam bakla hak bati bat shalan bean yau doyong nakani ke Jylla. Hak jing keren bat gilat Pyrthei Khubor Dr. Mukul sangmau balong nong yalam jongga Trinamool Congress bat hak juk kupor nong yalam jongga liang persya hayeng dorbar tauan ke Jylla ulaong bakam da don kam ya ke party jong u bani kun ya ke election ke ban salong haki arteli ki autonomous district council harilom khasi bat rilom jaintia. Ulaong ba kani ke jing shimrai jong party kalong namar ba ka TMC kamla bha ban su thiet ha kani ke Jylla bat kan shem shitomru ban job ya kani ke election ha kani ka kenti. Kador bar snong jaw langsning kumba julong manlo snem ha kani ka kenti ru kala penlongi ya ka bam khana snong ha community hall jong ka snong. Shisngi shwagani ka bam khana snong ka dorbar snong kala penlong ya ka jing la ka na ka benta ki hybrid hamadan student jayaw da ka jing sangran lang jong ki megi pa ki ba I'm sim ya la ki jong ki khon la beteng pat saya ka jing kop draw bat airong balai shimenta da ki knaret bat hadian kani la penlong pat saya ka fancy dress bat ka jing kop sha. Kaseng New Trap Achik National Movement kala let siya ka office jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited kabadon halom jing shai bania kendo yaw chief engineer ubapek yaki project sam boarding hagani ka Jylla. Kani kaseng kala let pan ujor siya chief engineer halar ka jing yo contract jong ka company ka banabar kabala tip kum ka Star Infratech firm ban pentrekam yaki scheme jong ka sarkar pedeng ka revamp distribution sector scheme lani ka RDSS. Mentang ini pasya kimat Khubor na Kylleng kari. Ka North East Frontier Railways kan sedang ban penyai da ka rel ke babam da ka boarding electric hagi benta basyathie jong ka Assam bat Tripura. Ka NFR kala ong banengkong kila sedang syua da ka rel kit mar bat ki yoi baka yaj bet kumta shen kin sedang no sadaka ka rel ban kit brio. Ki lenti rel badan ha Tripura menta ka penia sok bat ka Delhi, Kolkata, Mumbai, Firozpur, Patna bat ki wei pat kinong ba bahe hari India. Shwaban mi ka result election jong ka Delhi Assembly ka kenhon jong ka Anti-Corruption Bureau kala let she yeng jong Arvind Kejriwal ban tokit benia namar ba kala mi ka jing kenok ba ka BJP kamut ban thiet lupa ya ki khat reungut ki kertong jong ka AAP ki badan ka jing kermen ban job. Henry unong ya sak an jong u Kejriwal sya ban rung namar ba ki klam ai notice lupa bat ula ong ba kim don kam hiru ban tokit ya u Kejriwal namar ba udai ma u unong ujor bat ki ha ban tokit ya ki nong sya ujor. Sangut ki breu ki layap pat bongut ki laman saw na ka daw ka jing Pyrthei ka karkhana basna bom pataka. Kani kala jaha Kalyani Noida District West Bengal. Na ki sangut ki bayap arngut ki dei ki kintai. Ki breu ki bayo I dala ki khmat yagani ki jingja kila yetho ba ka jing Pyrthei galong ba shirkai bha hak ba ka karkhana kala pra lengkhot lengkhai. Hadu menta ki don laipun rehajar laispa laip santali ki hukum jong ka Supreme Court ki bala dep ban penkela syakaktin Hindi kat ba 100,000 praspa san pendai telipat ki dei ki bala dep ban penkela syakaktin beper. La dep ru ban tap haga ESCR portal ya kani la pentip do menteri ketenat ain u Arjun Ram Meghwal syaka yeng dorbar ba jong ka parliament haba jubab ya ki jingkli balawan ra hayeng dorbar.
Sangut kilek no Pakistan kila kelon yap ha gejing Pyrthei u bom bala betep hapok khendo hajan u line of control. U bom bala betep hapok khendo ula Pyrthei ha kapor ba kilek no kitmu ban wan rong tu syapo uput usam jongga Jammu and Kashmir Hapunch district. Hadin gani u menteri ketanat kampo yang ke sarkar India u Amit Shah ula syong jenyalang bat kisipai hak baula hukum bakim dai ban ailat dan lei ru ya kilekno bakin yo rong hapo upur usam jongga India. Menteri rang ba ka Assam u Himanta Biswa Sharma ula ong ba ka sarkar Assam kan penthmai no ya karukom trekam jongki sanspa teli ki skul sarkar ki badana Assam. Menta ka sarkar kadang ya cekmat ban pendep ya kani ka benta ba kala bu thong ha ka ba ka sarkar kan pelut kumbah nyau haduk sifau keluar ka wai ka skul kenang ba karukom hikai kan longkat kum kani ke juk ka bamenta. Mentang ini pai syakimat Khubor nakeleng kiri ke Pyrthei. U Presiden Kari Malawi u Lazarus Chakwara ula hukum ya u Commander jongga Defense Force u Paul Valentino Piri ba un wengno ya kisipai jongga Malawi nagithan mingi jongga Democratic Republic of Congo. Kisipai ka Malawi ki don ha DRC ban yarap ya ka sarkar DRC ban ni khun persya ya ki lekno ki betemu ban kurup ya ka bor sensyar na ka sarkar. U Presiden Donald Trump ula soi ya ka hukum bantek kendon ya ka International Court of Justice daga bakeno bakala lek beain bat lek klem nongrim ya ka US bat ya ka Israel. Kani ka jingtek kendon kan keta ya ka pisah tengka bat ka visa jong kitu ki bayarap ya ka ICC bat kan keta langru ya ki bahaya ngasem jongki. U Trump ula soi ya kani ka hukum harengkat ka jingidon lang jong menteri rang ba'do ka Israel u Benjamin Netanyahu badang don menta sya Amerika. Ka India kala penpau ka jing sngobitar halor ka jing sya penjat penpra ka yengsa jong u Sheikh Mujibur Rahman ya ubala jutip kum ukpa ka Bangladesh. Ka India kala ong badai ban penrem jur ya kani ka jing lek namar baka khta bhai ka jing snow jong ki nong Bangladesh namar baka pen i ka jing bum kan snap ya ki nong elam ki ba yale light load ka yeng sa jong majbur kala sya pen praha ka Tarik Rymphang arajar arpusan ka Israel kala hukum ya sipai jongka bakin pen kre ban ailat no ya ki nong shong shnong jongga Gaza ki ba kwa ban mi no ban let shakino kino ki ri ki ba ki sngoman. Ka Israel kala shim ya rai hadian bau Presiden Donald Trump ula aiksai baka Amerika kan shimti hino ya ka Gaza Strip bat kan tei thamai biang ya ka hadian bala la ban penken ria no ya ki nong shong shnong shaki weipat ki jaka. Ka Israel ka menjuri kan ni jingtmu Trump bat kan yarap ru ban penken ria no ya ki pait ba na Gaza. Ka ling sun ka bakit shipongut gibriu kala ja ngai hagitain sepni jong ka Alaska. Ka Cessna 208B Grand Caravan Aircraft ka balong try de ka Bering Air kami na Unalakleet Shannom. Layok ya kren khaddo bat pilot hakapor lai arpo no paisngi bat hadu mentaru kidang wat ya kani ka lingsun ka paja. Kito gilong kimat ko blay.